baning kong ay nga smopan ay ngo yo blay nong tao ubala judon rengkat patnya nadu kisngi ki bangas dang ya kamban syakri ki paipa ko ki parlok pipilong ki breu ki bakerpang hadu kata-kata ka jing em ka jonga ngasngopan ay ka jing kublay ka jonga ya pi ngam syam lamud don pipin wan mi syakmat kumne ban ay ka jing kersyan ho kum independent candidate habang ayang marway rengkat berkipai ba kibom padatip ba ya karukom bantre ban pentulun ikam jong ki political parties kiyang senda jong ban pentulun ni kam hateng ngarit mansi henry habang ayo pat ya kajing kersyan kajong pi wan ban ay mansim kumne hayeng hasam ngayo ya ka mansim berublay ru ngatarai upen klan yang banganang tulun pentulun nila desa kemana ke ban syakri tengit bakan ni kajingwan kerku kerdo kajong pi yang kanlong ru kajing kerku kanlong ru kajing duai ban penpoi seketolong skor kajong blay ya ka bau blay una ai but ai boring una ai but ai boru ya ki parlok ki bakersian yang habang ayat ya kani kalenti un ai ru ya kajing start jing sampang haki lamba kajing duai lam kajong pi kenang bangin la ban poi sekata kalenti jong kajing jong ngasmosi habang apan pau ya kane sipun ba ki beriu ki badan haki we ki political parties ki koren bat ki ong bakane ka jingmi ka jonga kane ka election ka dai nama ka jingpha jong ka party A ne party B ban penjot ban pensniu yano nagaliang ka jonga ngadi beriu ubala judon ha kam syakri mentala ki focus na ngam dadon than ya kajing angnut ban mi syakri ban mi syakmat ban syakri upat ba ha kini kilan ha kaban mo yasai hapo district council hapo legislative assembly ngahun nga smokman ban syakri upat ba ha ka shlem ka bangang adan ya ka bangala tray met bat mensim mentala bun telikisnam ya ka bangala yang rang ba rengkat bat ki parlok parajor ki jonga ban tray ya kam ha ta rukom ka ba ngi kum ki bring smohun kabangi ai syakri upai pa ngamdon ya kata kajing perkhat perdan hanga ban pensniu yano ru nakaliang kajonga ka David tang kane ka we bangas ngap ya kasur jong ubabun balang ngasngap ya kasur jong ki parlok parajor ki bawan tanpaw hanga nama ngashim bakasur ka bakiwan tanpaw hanga kadai kasur ya ki baki dap da kajing sokya ya kane kam bakadai yang kumu breu ubang ayat ya kane kelenti ban syakri upat ba ban ay ki ya kata kajing kermen ke badan kam tam ha kajing em kajing kumu breu kum ki breu habang ayat halenti hasingking ni syam sipun ba ki jing ban haba ki syam ya kita ki jing ki dawat baki dayet ki lepet mano kita ki breu ki bala ban ay mensin ya ki bala ban tenrong lem ya kakia kasyan ka jongki telese kini ki parlok ki parajor ki baidon rengkat lang bat nga menta ki bakata ka jingkermen ka don hanga ki wan ban pensngau nagaliang ka jong ngam syamala ban kentan ten kerpat iki pat ba bakin sobha banam hapadeng ka jing smothu bakla bakane ka dei ka khana ya ka bapi phim dei ban pedang namar kalong ko bakla hadu kata habang ayeng hakane ka seat independent kadai namar bangakwa bat nga angnut bangan long light lut hakaban tre kam jong pai ba ladang adon haka political parties ngahap ban buram ya kinong elam jong ka political parties bat hateng adon kimat ki bakta ya kari bakajat ban reu ngahap ban kum ya kesentur ka jong aban kren hendai habang ayeng pat ban mi kmat daka independent seat ngasuthu bangalong light lut ngasuthu bangala ban keren ya kasur jong pai ba ngasuthu bangala ban yeng banele persya hangte ya po district council lada kalong kamat kabakta ya kari bakajat ban reu kajangi ngasuthu bangalong light lut ban sngap ya kijenan kam jong pai ba bala menteri kam yaki bathagane kapor ngasukwa ban pensngau wat lada ngadan hapadeng ka jing yakun ya kabanga hap ban mat iki jinge ki babun teli ngabu ka jingai ka jonga haki parlok ki parajor ki badan ha keleng ki jaka ki batrei naka nadu ka mansim klem kano ka jingkwa
raha ya ka baka politics ka juhikai. Kani ka election menta ya ka banga ngayeng ngasung thu syai. Baka long fair na ki waipat ki election ya ka banga lalamat. Kani ka election ka banga yang menta ka de ka jingtrei borba jong ki breu ki badap de ka jingit bagam don kam bat pentrei kam de kino ki bor. Bat ngasung thu baka long ka pop ban pentrei kam de ki bor ban tengit ya ki breu ban jet yang nong mek khmat nama ka hop ka jong ki. Ngait scam baki wai ki political parties tu kin buram ya kan ka hop jong pai ba da bakin ailat ya ki ban pusan yano kin jet ban long utau nongelam dan ban long utau MDC hakan ka election ke ban yak menta badia ka result to ai bo blay un persat men se ki pai ba bakin pen urlong lam baki simpriak ti ki jong ki ngabu ka jingkular khmat jong pai ba bakane ka long nadu ka men se ngala trai menta rengkat ber pai ba la bun telikisnam badangait scam kini ki bon teli ki snem ki bangaladon rengkat yang rengkat baru pai ba tadang ayo ka jingjap hakani kinti nganam shet kelayo pai ba ngan don rengkat baru pai ba bangan trei kumu rangba dan kumu tau MDC la ki pai ba ki kerku ubalong light load baru batrei kata kerukom ni ko ublei ukwa baru angnot badangait scam bakani ka lenti ya ka jonga kadi ka lenti ya ka bau ublei upersat mensim bangan smuthu bangan don ya ka jingslur na mga don ya ki parlok ki bakum mapi kublai si hajarmu kublai si bone ki parlok ki bain ki badap da kata ka mensim jingit wa piwan siang aru piwan omdan da kanu kanu ka jing perkat perdan henry piwan adu ka mensim pi smuthu wa pidan kam yang au men ban mi syakmat ban yang yele nam taki hop ki jongpi ban yang yele nam taki jing don kam ki jongpi to blai nong kerku kerdo bonong pensyempang ye pi ban pentelun ya kana kam syakmat ngabu uru eka jing kerpat seki parala samna ki parlok ki parajor ki bakersan yang tongin semua bahaban kiar nak jing kentho ya ki waipat ki political parties tongin ya kiar hakaban ya pension pensi ya ki waipat ki parlok ki badan ki political parties to ai bakani ka election kanong da kasur jong ka jing it to ai bakani ka election kanong da daglenti ka bakhot ka basuba radon ki parlok parajor ki basungkhia mensim naka jingdon ka jongki syakano ka political parties bakim small light load ki hab banya pension mat ki para bahi yang asal neshi men si para kane ka sembol ka bangayang menta ka sngi kalong ka jingkerman nam ta ka jongpi bapinwan syakmat bat aya ka jingkershan bat penlong ila de ubreu la ne ka breu ka balai load kane ka independency kanomte nama bakam de ka political parties but kanam pensokhiaru ya pi lada pi nyon hau budam jong ka independent namar belai kane ka kade kam de ka party ka bate bakum kade ka party dan kade ka seat ka bolong kelot ya pi bapian rai bato ai bu belai pasat ya ka jingnang jing start ya ka jingmut jing perkat halor jong pi bapian rai yu babiang na babiang tam hakasngi ka badai ka por jong ka jing tap ya ka bor ka jong pi to belai kurku ka do ya pi kublai sibon kublai si hajango